Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka jingjia pluh ding kaba shyrkhei, palat spah tylli ki dukan ki la kylla dpei, kiba don hapoh Nongpoh, Ri Bhoi District. Kane ka jingjia ka la jia kumba ha ka por 12 baje ka shiteng synñia jong ka 15 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot, bad mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingkem ding, kane ka ïew kaba don hapoh CTS Memorial Hat, Nongpoh, ki trai dukan ki la mareh sha kane ka ïew ban pynlip hi ïa ka ding. Wat la na ka liang ka tnat jong ki pulit pynlip ding ruh mar mar ki la wan poi sha kane ka jaka ban tem ïa ka jingklang jong ka ding, hynrei namar ba don tang kawei ka kali pynlip ding, kim shym la lah shuh ban tem ïa ka jingpur stet ka ding wat haduh bun kynta. Dei tad ynda la wan ban ïarap da ki kali pynlip ding na Umiam bad Byrnihat, la lah ban pynlip ïa ka ding haduh ka por mynstep. Kane ka dei ka ïing kaba la long trai da u Bah C B Syiem bad ïa kaba la pynïaid pat da ka Synroplang Multipurpose Society. Bad na kane ka jingpluh ding, ka jingduhnong ka la kot ïa ka 1 klur tyngka antad. Ha kane ka ïew ki don kumba 300 tylli ki dukan, kynthup naduh ki dukan kiba la shna da ki dewbilat bad ki dukan kiba la shna da ki dieng. Bad hadien kane ka jingjia, ha ka step kaba bud hi, u MLA kane ka thaiñ, u Bah Mayralborn Syiem, u la leit ban jurip hi da lade ïa kane ka ïew, uba la kular ruh ïa ki trai dukan ban pyrshang ban pynïoh jingïarap na ka sorkar halor kane ka jingduhnong. Na ka liang ki bor pynïaid district ruh jong ka Ri Bhoi ki la phah ïa ka kynhun ban jurip ïa kane ka ïew hapoh ka jingïalam jong u Extra Assistant Commissioner, u Bah Kerwood Thabah. Oh, nga te nga ïohi te mar pyrshah mar mar ïa sdang ka ding nga ïohi te. Na ka liang jong nga kum ka longkmie bad nga ruh ka dei kawei ka nongshong dukan. Hooid ka dukan jong nga ka khlem ktah, hynrei ka la ktah lut ïa ki paralok hangne. Na kane ka ïew namar ka dei ka jingsbun mynsiem jong ine i trai ïew. Ha por ba ngi la duh ïa kane ka ïew, por ba ki la weng ïa kane ka jaka jong ba ngi shong harud surok, por ba ki shna ïa kane ka MUDA, te ngim ïoh jaka shuh ban shong. Da ka jingshim khia jong kata u komiti ryngkat bad une u trai ïew ba long secretary jong kata u hi katu ka por, i la ai ïa kane ka jaka ïa ngi ba ngin shong kum ki nongshong ïew ba wad jakpoh ba bsa ïa ka la ka ïing ka sem ngi, namar ha katu ka por ngim ïoh jaka shuh, namar la shim ïa ka four lane, la weng lut ïa ki jaka baroh khoit, ngim ïoh jaka. Da ka jingsbun mynsiem jong i la ai ïa ngi ïa kane ka jaka. Bad ngi la ïa sdang ban ïa shong jaka, nyngkong ïa shong mula mala hadien i trai i la shna ïa ki ïew bad i la sdang ban pynïeng ïa ki dukan bad ki la ïa ïoh ban shong baroh khoit ki briew kiba mih hangtei surok lem bad kiwei kiwei kiba bsa ïa ka ïing ka sem ki wan shong ha kane ka ïew ban im jakpoh na kane ka ïew. Kane ka long kaba sngewsih pat kein mynta. Nalor hangne bun hi jong ki longkmie jong ngi kiba pyndap ïa ka ïing ka sem bad kiba ïashim kumba ong na don mo kine ki ram mynta, kine ki bank kiba rit kiba ria kiba ki ai kine kum kane ka Bandhan. Ba bun hi na kine ki dukan baroh khoit hi ba bun beit da ka ram. Te mynta kumno kan jingleh ka baroh khoit kiba plie kynrad kane ka ïew ka la duh. Te mar ka mynta ym ïoh ban shim wat tang iwei ruh ym lah shuh. Namar da kawei ka jingslem jong ka fire brigade mo, ka jingshim khia namar ka da ka kloi hi ban pynbiang ïa ki tiar ki tar kane ka ïew kam bam lut baroh khoit. Na kum ka jingïohi jong nga ka long ka sdang sha khyndiat tang na itei ba khyndiat. Ka dang lah ban lait. Hynrei namar ka jingslem palat ka fire brigade ka wan kawei bad ar tylli ki wan, ki siat tang 10 minit ym don ka um ka la lut. Te dei na kata ka daw kine ki dukan ki sa ing lut baroh khoit, hynrei ka ing tang khyndiat. Te ka long kaba ktah bha namar hangne ba bun hi shisha kiba ki longkmie kiba na kyndong kyndong ne ei ki wan shong ha kane ka ïew kiba die mynstep kiba ei. Bad ha ka dukan ym tang kito ki trai dukan. Kine ki nongïing kiba ym lah die kiba wan na nongkyndong kiba ym don dukan, kiba plie ki set lang ha kito ki dukan kiba sbun mynsiem ban ai jaka ïa ki ban buh ïa ki tiar. Hynrei kito ruh ki la duh. Te kata kawei ka la long kaba ktah bha na ka liang jong ngi, na ka liang jong kine ki nongshong dukan. Iwei pa iwei na ngi nangne sha nga, katkum ka jingtip jong nga hi baroh khoit ki dei kiba shem jingjia shisha, ym dei kiba don kiba shong kane ba im jakpoh nangne kiba bsa ïa ka ïing ka sem ba bun hi na ki longkmie jong ngi hangne ruh. Katkum ka jingshem jong nga kum ka president jong ka seng longkmie, ba bun hi ki bym don shuh u kpa ba bsa ïa la ka ïing ka sem, ki bsa hi da lade. Ki pyndap ïa ka ïing ka sem, ki pynleit skul ïa ka ïing ka sem na kane ka ïew. Da kaba ki shim ïa ka ram ka shah ruh. Te mynta pat ka long kumne te da ei kin siew ruh ka ram bad da ei kin ïeng biang. Bad tang iwei ruh kin ïoh shuh. Te dei na kata ka daw nga kwah ban kyrpad ïa ki bahalor. Na ka liang ka DC, na ka liang kine ki bahalor, na liang MLA, na ka liang ki ei. Ba kin ïarap lem katba lah kein na ka bynta jong ngi paidbah hangne ba kin ïoh kein ban ïeng ban sdang khyndiat khynsoit ban sdang biang. Hynrei mynta kim don shuh. Ba bun ki long kmie ki la jaw ummat mynne ba kim don, ki die tang 1000, tang 2000 ka ïew ba la ïap mynta. Ka ïew kaba ïap ïew ba ki don ha pla tang kata, hynrei ka mar mynta ki dei kin seng kein, kin thied bam ne kin thied khaw ne kin thied ei, kata ka 1000 2000 ki die shi sngi, ka mar baroh khoit ka la ing lut. Te mynta da ei kin sai ki ïing ka sem, da ei kin siew bai skul ka, mynta la dei sa ka ban plie ka skul. Kin thied kot, kin thied sla, da kaei shuh bynta. Te ngi kyrpad ïa ki bahalor kiba don la ka bor mo, khamtam na ka liang ka DC, na ka liang u MLA jong ngi ba un pyrshang katba lah la ka bor. Ryngkat bad ngi ban ïatreilang kane, ban ïakyrshan biang ïa kine ki longkmie jong ngi kiba shong ha kane ka ïew. Kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba la jia naduh mynne mynmiet, ka jingkulor kaba la jia ha kane ka ïew ka jong ngi. Nga kum kawei ka nongshong shnong, ka nongshong dukan hapoh kane ka ïew, kaba don kaba sah hapoh kane ka ïew lem bad kine kiwei ki para nongshong ïew kiba la duh, ki la ïohi da la ka jong ka khmat ïa ka jingkulor ha kane ka por. Ngim lah khlem da pait dohnud, ngim lah khlem da sngewlem na ka bynta ïa lade bad kiwei ruh ki para ba ïashong dukan hapoh kane ka ïew. Kiba kaba la ktah kane ka jingkulor kaba la jia mynne mynmiet ka la ktah shisha ïa kiba bun ki longïing kiba im kyndoi jakpoh na kane ka ïew. Te na ka liang jong ngi ki nongshong ïew hapoh kane ka jaka baroh nga sngew ban kyrpad ïa ki nongmihkhmat na kane ka constituency jong ngi ba long MLA, MDC, ki bor district bad kumjuh ruh ki bor sorkar ba kin sngewsynei, ba kin sngewlem na ka bynta jong ngi kiba im kyndoi jakpoh na kane ka ïew, ba kin sngewbha ban ïoh lem ïa ki jingïarap kiba kham biang na ka bynta jong ngi baroh. Bad ngi kyrpad ruh ha kyrteng jong ki nongshong ïew ha kane ka ïew baroh, ngi kyrpad ïa phi ki nongmihkhmat, ki bor district, ki bor sorkar, ba ka long kaba lah ngi kyrpad jur bad da ka jingsngewrit ngi kyrpad ïa phi ba phin kham pynkloi noh ïa ki jingïarap khnang ba ngin lah ban ïoh ban sdang biang ïa kane ka kam ka jong ngi. Namar lada ngi ïoh kiba kham slem kan ktah shisha ïa ki longïing jong ngi kiba im jakpoh na kane ka ïew. Nga kum u trai jong ka ïew ha kajuh ka por kum u chairman jong ka Nongpoh Town, nga pynpaw ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsynei na ka bynta kine ki longïing kiba la shah ktah noh na ka bynta ka kamai ka kajih ka jong ki ha kaba la jia khlem poi pyrkhat mynne miet shiteng miet. Te kaba nyngkong eh nga shu kwah ruh ban ïathuh kum u trai jong ka ïew, nga la wan ruh ban peit ban khmih ïa ka ïew ha ka por miet haduh 10 shiteng. 10 shiteng nga dang mih na kane ka ïew kaba ym don mano mano kiba don hapoh ïew bad ym don ei ei kano kano ka dak ka shin kaba lah ban jia ei ei. Nga la leit phai bad nga ïohthiah noh ha ka por kumba 11 baje ei ei. Bad ha ka por 12 shiteng nga ïoh ka telephone call na u rangbah shnong Mawroh ba la pyntip ïa kane ka jingjia. Bad bud sa ka jingpyntip na ka liang president seng longkmie na Mawroh ha ka por 12:34. Bad mar mar nga mareh bad nga poi hangne ha ka por 12:48. Bad ynda nga la poi hangne nga lap ba ka ding ka dang klang ha ine i jaka iba hapdeng jong ka ïew. Bad ha kata ka por ka fire brigade ruh ka la don lypa da ka jingïarap jong ki nongïalam jong u rangbah shnong Mawroh ha kaba la sdang ban lip ka ding bad ka um ka la lut. Nga la pyrshang ban contact ïa u SP bad u OC, nga khlem ïoh, ym don ba pick up. Tip na kaei ka daw ngam lah ban tip. Ka jingbun kam jong ki shuwa ki bynta ne kaei ka daw ba la pynlong ïa ki, bad nga la phone ïa u OC ha ka por 1 baje ei ei mynstep. Bad 1 baje 20 nga ïoh ban phone ïa u SP bad nga ïoh ban ïakren bad u, bad u ong ba to ngin phah ki kali na dump site bad na Byrni. Bad hadien jong kata kumba shiteng kynta ei ei ki poi ki kali kumba saw san tylli. Bad kaba la ngoh ka long ba ym don nongïarap na ka liang ka police department ban pynbeit ïa ki lynti ki syngkien. Ki kali kit um ha jaka ba kin ïoh ban wan ban ïada ïa kane ka jingklang jong ka ding, kim ïoh ban wan suk na ka daw ki kali kiba shu ïeng khlem don nongpynlait. Paidbah bapli da ka jingkyndit ki mareh sharum shaneng kumno ban ïarap ïa paidbah, ki la pynpra ïa ki dukan ban ïarap ban tem ïa ka ding. Hynrei long lehnohei Hadien ba la poi kine ki fire service van, ka ding ka la bam lut ïa shi bynta jong ka ïew kumba 100 tylli ki dukan. Na ki 300 ki dukan ba don hapoh kane ka area, kumba 100 la bam lut ka ding bad shu lah ban tem tang katta. Bad na ka liang ka jong nga kum u trai jong ka ïew bad kumjuh ruh kum u chairman jong ka Nongpoh Town ryngkat bad ka team ka jong nga, ngi la khot kyrkieh ban pyntip sha i DC, pyntip sha ki bor jong ka District Administration bad mynne la ïa wan ban ïa peit lang da ka jingsakhi lang jong ki nongshong dukan kiba la duh ei ïa ka kamai ka kajih ka jong ki. Bad ngi shong meeting ban ïa kren ban ïa pyrkhat lang bad ki ba ngin shim khia ïa kane ka kam, ba ngin leit kynduh mar mar ïa ki bor pynïaid jong ka district bad ban pynsngew ruh sha ka sorkar ha ki minister kiba dei peit dei khmih na ka bynta kane ka kam, na ka bynta ban pynïoh jingïarap ïa kine ki bapli ba kin ïeng biang ha la ki jong ki jait ban kamai, ba kin pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ki bad kumjuh ruh kum ka service ka jong ki na bynta paidbah kaba donkam haduh katta katta. Namar ka dei tang kane ka ïew hapoh Nongpoh kaba long man ka sngi, kaba ki nongrep, kaba ki nongtrei sorkar bad ki nongkamai kajih ki wan ban kamai hangne man ka sngi, ki leit phai bad ki wan dang step, ki nongrep naduh nongrep sohtrun, nongrep kait bad kiwei kiwei. Ka dei tang kane ka ïew ha kaba donkam shisha ban leh noh mardor ban ïarap ïa ka jingdonkam jong paidbah, ka khaïi ka pateng, ka bam ka dih, kaba ki khmih lynti ka district baroh kawei. Ka dei tang kane ka ïew kaba long man ka sngi. Te namar kata, na ka liang ka Nongpoh Town Committee ngi la ïa kren, ngi ong ba ngin shim khia ïa kane ka kam kumno ban pynïoh biang ïa ki lad, kumno ba kin ïa pynkhlaiñ biang ka kti ka kjat ka jong ki ban kamai, ban pynbit biang ïa ka ïing ka sem, ban kynduh ïa ki bor pynïaid jong ka district, ban kynduh ïa ki bor sorkar ban pynïoh jingïarap jong ki katba ka sorkar ka sngewbit ban ïarap ïa kine ki jinglut jong ki kiba da ki lak. Ki don ki jait dukan kiba da ki lak ki la invest, ki don jait dukan ba da ki phew hajar ki la duh ei noh shimit shimit. Te namar kata ka daw ngi appeal sha ka sorkar bad ha kajuh ka por lada long kaba lah, ki bor jong ka district administration bad ki bor jong ka sorkar kin ïarap ruh kumno ban pynkren sha ki bank. Bad nga hi da lade ngan shim ka jingkitkhlieh ryngkat bad ka team ka jong nga ban ïakren ïa ki bank, kino kino ki riew paidbah kiba don dukan, kiba nud, kiba kwah ban pynim biang ïa lade da ka ram ka shah, ngi kloi ban ïakren bad ban khot ïa ki briew jong ka bank ba kin ïarap kyrpang ïa kine ki lanot ban kin ïoh biang ban kamai kajih, ban pynim ïa ki khun ki kti jong ki bad kumjuh ruh ban ai ka service ïa u paidbah. Ha ka jingpeit ka jingkhmih jong nga, tang ka marbam ka tiar ka tar ka jong ki ka kot da ki 40 50 lak minimum. Te sa ka ïing ka sem kaba na ka liang jong nga kum u trai nga la pynïeng kane ka ïing ka sem, kane ruh kam dei kaba lut la kane, kane ruh ka ktah hi da ki phew lak ban trei ban shna ïa kine ki ïing ki sem, ka la pynpoi rit. Kumba lah ban sngewthuh kine ki jingjia haba ki wan jia kumne, ki immediate relief kiba ngi ju pyrshang ban ïarap ha ki jingjia kiba kum kine, katba lah na ka liang ka jong ngi ngin pyrshang ban peit. Ngi nang ïaleh ban ïoh ïa ka list jong kine ki nongshong dukan ha kaba ngin lah ban tip kiba kum kino ki jait dukan kiba ki die, ki tiar kiba ki die. Kano ka jingïarap kaba ngin lah ban ïarap na ka liang jong nga kum MLA, ngan ïarap kat kaba lah na ka liang jong nga ïa ki. Ha kajuh ka por la kren ruh ïa ki bor kiba dei peit na ka liang jong ka disaster management, na ka office jong i Deputy Commissioner, na ka liang jong office BDO, kin ïa wan mynta ha kaban leh ïa ka assessment ba ngin tip ïa kine ki jinglut ki jingsep. La shisha kam long kaba suk ban lah ban siew lut ïa ki jinglut jingsep ki jong ki. Te katba lah ngi pyrshang ban peit ïa kine ki jingdonkam kiba ngi lah ban ïarap, ki immediate relief kiba ngi lah ban ïarap na ka bynta ki nongshong dukan, na ka bynta ki trai jaka kiba don hangne. Bad ngin ïa shim khia lang na ka bynta kine ki paralok nongshong dukan. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem ïa kine ki trai dukan baroh kiba la duh katne katne. Kam dei shuh ka jinglut kaba malu mala, ka dei ka jinglut kaba la bun. Ngi phah ka jingsngewlem ïa ki ha kaba ngin leh katba lah ban wad ïa ki lad jingïarap, la ka dei na ka liang jong nga kum MLA, na ka liang jong ka office jong Deputy Commissioner, jong BDO. Ngin ïa bud ryngkat ba kine ki jingïarap kiba dei ban ïoh, ngin leh katba lah ban ïarap ïa ki. Kum ka report kaba la ïoh ka long kumta. Te dei na kata ka daw la kren mynne mynstep ruh, dei SP i don shuti, dang shim shuti. Te ngin leh katba lah ba kum kine ki lapses kim dei ban jia ha ki por ki ban wan. To mynta kane kaba jia te ka la jia. ka dei ka jingslem jong ki fire service ban poi, katkum ka jingïathuh jong i Bah CB Syiem kum u trai, nangta kiwei ki rangbah kiba la ïakynduh hangne ba ngi la pyrshang ban kylli. Kata ka dei kawei ka daw ba ka ding ka la pur haduh katne ruh ka dei ka jingslem jong ki fire service ban poi. Ka dei na kata ka daw kum kine ki ngin ïa bud dien ba kum kine ki jait ki lapses ki jingduna na ka liang jong fire service kim dei ban jia hadien habud, ngin ïa shim khia ha kaba dei ban kylli.